Kublai pi baro te hakani ka video ngan batai shpang gani ka optional subject nag benta ka MTET kamtam ya gitu ki candidates ki bempat ju yale ya kani ka exam ki bempat tip tikna kumno ban le ya kani ka optional subject tetapi pe hang ni haka UMR kani dai UMR jong ka paper 2 dai ban pendap ya ki rule number kategori kani ka language 1 ka subject kabangi haban le nang ni sebut dai khasi ngi haban penyong ya kani khasi nang ta person with disabilities no nang ta ka series na ka jingkeli nang ta ka poi kani ka optional subject nim dai ban klet ya kani ka badan kam ha ladang iklet kamut la jingjar ta kani subu ngidei na ka social science background ngin penyong ya kani ka badai jong ka social studies ladai na ka mathematics but science background ngin haban penyong tang ka wei ka badai jong ka mathematics but science ngiji kani hangni kila tho shai hangni ka ong choose only one subject ngidei ban choose tang ka wei ta dangi pe hak kini ki number badai jong ka jingkeli 1 hadu 30 kadai ka CDP in pe jingkeli barim hangni kani ka jingkeli barim jong 2023 kani ka CDP child development and pedagogy kadai compulsory 30 marks kadu kamut 1 hadu 30 kani bangkong kadai CDP ka baar kan 1 bay ka language 2 English 31 hadu 60 namar kadai bay laipeu thliki jingkeli ka wake up subject nangta nriu puwei shaneng kanwan ka optional te kiba choose da ka mathematics and science kamut nriu puwei hadu khandai peu 61 hadu 90 kadai ka maths nangta 91 hadu kani ka 120 kadai jong ka science tedangi pe ya ka UMR kadai hangni ki thop part 2 mathematics and science or social studies kiba pendap hangni da ka maths kamut nadu 61 hadu 120 kadai bai ka maths and science te kitu pat kiba choose da ka social studies ki haban ka jingkeli kadai nadu 61 hi hadu 120 ki thop yang 61 kani pat kadai jong ka social studies te kani 61 hadu 120 nak benta kibat shim ya social studies kadai bai ya ka social studies hakaju hi ka number mdei ka maths laga jong ka social laga jong henre hangni ngila deban penyaper dangi tik daga mathematics and science kani 61 hadu 120 kadai ka mathematics and science ladangi penyong ni daga social studies kijit social studies kamut hadu 61 hadu 120 kadai ka jong ka social studies nangta kani ka bakhadu kadai jong ka khasi kani ka language 1 121 hadu 150 nangta ngi haban sign hangni batho signature of candidate ngi dei ban sign ni dei ban klet nangta shadin ka UMR kani ngi pendap ya ka roll number hangni kani jong ka paper 2 paper 1 ru shadin ka don hi kumtu ni roll number LP nangta ngi haban pendap hangni kublech bun